Now, my dear friends, we are going to listen from the one and only, the great personality from our team, Mr. Albert sir. Albert sir, please start your training, sir. Okay, thank you very much, sir. Thì ngành keren nak tin pasti mo kumaliong. Thì kublay shibun nungkong ngai ublay hi hapedeng kani ka pandemic ru niyo kamet kabakot pakya bingila bandon lang ya kani ka meeting but kunjung ngai kublay MD jongi Mr. Ashok Pulhari but ya i coach jongi mentor jongi Chetan Chawda te kublay shibun phi but ngai kublay ru ya baro ki leaders ki ba platform shong hakani ka meeting kabangi pelong benta te ngapwa bapinnya sengap baha bapinnya sufu baha namar kani kan ai baniarap pi bapin pray kani ka kam te ngai khublei ya iban riru ide leader ba dang samla tamai long trim inang baha te kani barok ka jingla ka jongki long kani ka ba ka bai thrang ban learn tak dai sanang ban le kini ki te ngathrai ngila man thap kti da man tai bandri sistem ngilio sel ngila man rak ti da sata ngila bani tai bandri bila ai tiudha ya thap kti. Thank you, sir. To kublei tibun te ngathrai pio sko bhaya nga. Oh, sir. Okay to. Te kai ka ba ibandri ila de batai ngan su continue ya kata ba ila batai kumbai ong ba ya ka performance bonus nila banyo haki sun cycle ka cycle ka benungkong ka tarik ka benungkong ka nadu si tarik hadu nru tarik katang ngong fast cycle nanta ka baar ka nadu new tarik hadu khatar tarik nanta ka hadu dakut ubrai tingiyo sun cycle mo tikani ka sun cycle mata ngiyo commission kumnu ka benungkong galong ba ngi mata ngi dadon briu ngi da penjon briu bat ka bathit yangi nakatu ngiyok kata ka performance bonus tementang ngan suai pi da ka nuksa lada pidon sound ki lek lane sound ki beri bejo hapo ju te sound ndi bon direct mo sound lek la bende lek kalek ka benungkong kalek ka baar kalek ka balai kalek ka basaw lada pidon sound lek ki beri ki bathit tiar ti kenmau baki shimya kana ka lek ka benungkong lani ka kejat ka benungkong bat ka baar mo kalek benungkong bat ka baar ki shem ya kani bat ya kani ki ai ka matching yang kipin shijur mo matching dak tin kasing yang shijur ki shem ya shijur ka bumut menta shubu ulak benungkong ule 10,000 bibi kum kan nuksa mo te ulak baar ule 10,000 bibi te kinshim shijur na kalek benungkong bat baar mut 10,000 bat 10,000 da fishim shijur kami 10,000 dai ne te 10,000 kami te yakni ka 10,000 ka company kan IP 10% te kata sakhen hi pi da pisa 10% ka bumut 10 na sispa pinyo na kata ka 10,000 bibi na tharai praspa ai pila yo nang ta te kani ka ba ka pair ka benungkong ka ba piyo te menta kali ka hangne bun ki bru ki ong ba to menta 10,000 na ka wei ka lek ka baar nang ta 10,000 na ka lek ka benungkong te menta ka tam ne am 10,000 kani ka 10,000 ka company kan le ayu te jingkali hani kalau kan le ayu ya kani kan lek ka ba sorry ya kani 10,000 ka tam ka company kan carry forward kan mau kan carry forward mut kan ra no 10,000 kan bu no ipi na menta ubnai uban wan telada phimla ban pendon kam ho ubnai ban wan ru kan yai ra shira kan yai carry forward si carry forward mut kan ra shira ha kanu kanu kesni bakalong matching ka bakaya hap bakalong sijur katu ka commission pinyo ai wat mut bakatu ka 10,000 ka batam kan mamu ka tam ne ya rajar nakalek ka baar ngile 10,000 nakalek ka ba nungkong ngile 10,000 te ka tam 10,000 te ya kan ka 10,000 ya katu kin ra mut hakanu nu si bakaya hap kan kinsa le matching biang ya katu te kamut kamsap ai ka BV jongfi mo te ka matching kan mau bha ka ditang namata kalek ka benungkong bat kalek ka baar te kalek ka balai bat mentafi ka meneng ai ka nuksal saungut ki lek bidon te kalek ka benungkong kalek baar fil ayo da matching 10% te menta sakalek ka balai kat bakalek ka balai kan mau ha kalek ka balai lang nang tu shakhmat basaw basan ka do kono bithep nang tu umdon kam matching shu umdon kam ban pun sijur shu kalau along marway nada kalek ka balai kalek 10,000 bibi ne kalek kanu nakatu ko we kalek menta pinyo no khatar persen
kan mau nak lek banung kong bat baar kisim sijur pio 10% nak lek ka ba lai pio kanu khatar persen klam sim jur su klam sim pairing kam sim matching su nanu pisu thu thara ya kata kumju kalek ka basaw basan kat ba pi pen mi ru dang tu syakmat sorry kalek ka basaw pinyo khat ka lek basaw pinyo khat 100% kat bakalek ka group jungka nata kalek ka basan shagneng kat bakalek pinyo khat 100% ti hakata ka rukom menta pinyo commission ken itu cycle wise kin ai hakata ka rukom ke ya kan ka commission ne kilek 1 2 3 4 ki jong phi ba file te kin mau barabor bakalek ka banung kong bat ka baar kisim sijur ta kata kalek ka balai pio khat 8% mdon kam sijur e isu kat ba ule tu ulek bat ka group jong u pinyo bi khat 8% na kalek ka basaur kumju pinyo khat 100% na kalek basan kumju kamut ba mdon kam pair su mdon kam matching su pinyo khat 100% na kalek basan ban riu banyo kat ba file kan mau kalau unlimited bun ki keli hane ki hakalek ba hakane ka plan bathma kat nungut ngala ban thep phila ban thep kat ba phimon mdon limit e ru em kat ba phimon henry nga ongi fi lada fi kwa ban ki hakane ka business lo khamtam kini badang sedang thamai persyang ba finyo saulek persyang banyo saulek te kat ba kadang ki ka group te sa sedang ban perhe san riu tamut maximum lada phila ban le hadu riu lek riu tuli kilek phi jing kamai phi phila kamai phinsa kamai mo kat nu unlimited phila la ban kamai nani kum bakalong ka plan dream unlimited kum taru ka jing kamai jungi kalong phinyo ya kata dream unlimited phila ban phot sniu ka e ru abang ong phot sniu kuma honem de tu ba phithia man mit phot sniu mo phot sniu ne mut ba phi ka jing angnut ka jong phi ka jing thang jong phi ka jing em phi kwa ka yeng phi kwa ka kali phi kwa ki hak mut ku jong phi phila ban yo lembaga ni ka plan ba thamai nam takadaw ka kerteng ki I dream unlimited ka mut phila ban non kanunu jing thang nut trai sitom hani phin yo te bun ki bang yo snow ki bam su thu bun ki bru ki balong ki bam su thu ya kani takadaw ki shem jing e henry kani ka plan kani ka ban yo nong ha wat hane hame ga laya ru ta bun ngi ngai su thu ba ka bibi jungi ho ka rip ha na kadaw bangim yo ban order tiar bahana kada ka pandemic mo bangi baro khot ni tip na ka jing sistem henry what happening ke jingrit ka bibi ka income ka yo ni yo double ni la long ka plan kala ban aisha ka double income yo phi iwei ta kada le bha la da phim song thun so bha ya phone ki oblan phi thlia ki oblan yo phi la da phi thang male ye phi ban thlia umde bakan chuwan ka ja jong phi kanum don ba wan ma chu pan hap na breng ba phin bam phi kwa chet phi khan ja phi haban shet haban thau sluding haban shet ja haban thik pa thik phi haban le tu kumta haba phi phim su tho so bha ka lin ko oblan umde ba phin chu kut no jingmut ban o ka bam long ka plan o dei kumta namar kani ka plan kani ka bha na ki ba bhatam don ban compare film la ban compare bat no ka plan kani best of the best kala ban ong fi ti kalong syakata ngala poin sawai henry mentang aku ban pinken mau biang fi ya ka tu ka carry forward bangala ong fi pinken mau ba kam dei ba ka susep kan ra si kan ra nata tu ki 6 lakhs ba piale ban penmi 6 lakh henry kam dei ba ka company ka ong bu tang riu lek pila ban bu more than that pila ban kiu ya ka lek nyo phra ru neli tamalong lada fi don tang riu lek ru kala biang ban ai ka income ka ba he saw lek ru kala biang riu lek ru kala biang hi ti kay ba mentang mut ong phi ba hang ni ka jingmen toy ka long ba da phi thiet ka jingkli hani ka long ba mentang ka tu ka carry forward ka pon ka batam na ka tu ka sijur hadu katnu kan las hadu katnu henry ngakwa ba ong phi kani ka pon ka batam ba carry forward ka long ngala ba ong forever kala ngala ban ong nomor balai ba kas kam don jing at mde ba ong hadin rubna kan zero no mde kamde kumta kan carry forward bet ti kalong lifetime kala bandon ketuka carry forward jong fi ti nai khuslai ti don ki bri hane banga kren ka carry forward don ki ba ong don team don marway ngana thit ngam yo nong em phin sa yo nong penmi ka wei ka lek katu ka pon ka phit phi kanum ja kan carry forward ti lada filayo pat ti fisna lek biang ti filala ban yo biang ka tu ka point ka ba ka ba phila thit nung kong ti kadi ka ba biang tam ka bam sap hang ne don ke ba fin du ne tang ban yo nong sudah ka ne company kan ka plan ka ba thamai ti tang ban yo nong phim don ke ka ban du ti ngalon nang taru sakawi ngakwa ban hang ni ka jingkli ka long bang
katu mga ngatit aka personal ID katu kan poi saka lek ayu ti ya kata nga ko ban ada ka nuksa kaba menta shubu ngine sim ka nuksa la da fidon ka lek 1 2 3 4 lek ti lek shubu ka lek 1 ka le silak bibi ka lek 2 ka le prapo hajar bibi ka lek 3 ka le andropo hajar bibi ka lek 4 ka le sanpo hajar bibi dei ti menta la da pipi tiar lada ma pipi tiar ar hajar bibi te katuka ar hajar bibi pipin long no hakalek 5 kalek kebasan mo lek kebasan video te menda fi ke self purchase haka ID jong pi katukan long kalek kebasan te kenmau ya kata ba kalek jong fi kat ka company kan bu haka descending order mut kalek jong fi kat ubahe pon unwan hakalek 1 ubaham red unwan hakalek 2 3 kumta te kum kan uksa mangalai fi ubalik silak menta wan hakalek 1 mo ubalik prapo hajar wan hakalek 2 ubalik nrupo hajar wan hakalek 3 ubalik sanpo hajar wan hakalek 4 sisutu te menta pipat pitit tang ar hajar te pirit do te pipoi kalek 5 lada menta pidon riulek pat subu ofiladan sunlek te ulek uba subu pinjon thamai ulek tang si hajar bibi te lada ule si hajar bibi te menta utu unlong no lek 6 namar bale ba pipile ar hajar utu ule si hajar lani unu ubri ba thamai ba pin sha shu unu ubri ba thamai udu lek 6 jong pi hande saw hajar pipile ar hajar te pipile ba lek 6 te kamun kini ki points kan mau ba kin ai no ba he kamrit tak chadu ke bakudo ibaritam dan tarak bila syai yang kata nuksa ba subuh ulet benungkong man unu batik behetam sila ulet bar rapo hajar ulet balai rapo hajar ulet ubasal sangkata yang kian ueu bakam he bibi yang paling san di unggan nuksa subuh lada pitit bun pitit. I think we are facing some internet connectivity problem. So it happens many times with the technology. Sometimes it happens with me. Sometimes it may happen with anyone. Okay. So I think unfortunately sir left the meeting because of internet. So we will wait for them. But till that we can continue with the next leader.